Hadien bym ïoh tiket na ka Voice of the People Party ban ïakhun ïa ka MDC election ban wan na ka Jowai South Constituency, u Bah Baitlang Pohsngap, mynta ka sngi ka 12 tarik u Naiwieng, u la pynbna paidbah ba un ïakhun ïa katei ka election kum u kyrtong shimet napoh katei ka constituency. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club, u la ong ba da ka mynsiem kaba sngewkhia bad kitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, wat la um ïoh ïa ka tiket, hynrei un mih beit shakhmat ban ïakhun ïa katei ka election kum u kyrtong shimet. Da ka jingkhmih lynti haba nga apply ka tiket na ka party VPP, nga khmih lynti, nga da angnud ba ka party kan sdang ïa nga kum u briew ba la ïa, kum u briew ba la ïa, ba la ïa ki jingkhap, ba la rangbah, ba la experience ban shah ai ka jingshakri kam paidbah. Ban sngew ba kum u briew ba la trei ki kam ha ki imlang sahlang, ban kum u briew ba ïaid ïa lynti ïa ka jingkhuid, nga khmih lynti ban ïoh tiket. Hynrei ngan ong kumno, ngam shym la ïoh tiket na ka party VPP. Hynrei kaei nga kwah ban ong ha kane ka por, hadien ba ngam shym la ïoh tiket na ka VPP, nga shong pyrkhat. Nga pyrkhat ha kine ki sngi naduh ba katto, lada ngam bakla 29 tarik la pynbna. Naduh ka khyllipmat ngam ïoh thiah ïoh shong, nga pyrkhat, ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka khia na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ba nga sngewthuh da ka download kaba khuid, ka ri ka donkam ïa nga, nga ruh nga donkam ïa ka ri. Tad haduh ba ngam lah shah shuh, ngam banse, nga wan ha kane ka por ban ong, ban pynbna ba ka jingbym ïoh tiket jong nga ha kane election MDC ban wan na ka party VPP kam dei kaba kut jong ka jingïaid lynti. Hynrei ka dei ka jingsdang jong ka jingïaleh. Nga sngewthuh ba ka rai kaba haduh ka dei hi ka jong nga. Bad kawei nga sngewthuh ba lada tang namar ba ngam ïoh tiket na ka party VPP, ngan sangeh noh ha nga shimet, nga sngew nga dei u briew bym don jingkhleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngam tip ha ka jingïadei ka party VPP na ka bynta kane ka tiket na ka Jowai South constituency. Jowai South constituency. Hato ka la leh research ne em? Katkum ka jingtwad jingmut jong nga ha man la ki shnong kiba don hapoh constituency Jowai South, kim shym la ïoh kano kano consensus. Ngam tip ïa kata. La ka long kaba bha ne kaba sniew, ngim lah ban ong kata. Ngam lah ban kynnoh ne ngam lah ban ong ei ka shong ka party. Lada ka leh research ne em halor kata. Katkum ka jingsngew jong nga, ka haduh ban ai ka rai ïa uno uban ai ka tiket, nga sngew dei ban da twad jingmut na ki paidbah. Voice of the People Party ka la dei ban twad jingmut na ki paidbah. Lehse nga la twad jingmut, bun kim shym la tip ïa kane. Nga la leh beit da ka State Election Committee Central jong ka party. Te ha kane ka por nga kwah ban ong ïa kine ki kyntien ba donkam bha. Ba ïa kane ka bynta ngam kwah ban centralize ne ban shim ïa ka bor ha lade. Nga kwah ban ong ïa kane da kaba burom ïa ki nongkyrshan ne ki nongthep vote jong ka Jowai South constituency. Da kaba burom eh ïa phi, ngan pynbna kum u kyrtong independent lada, ngan ong ha kane ka por, lada ki nongkyrshan jong ka Jowai South constituency ba don burom, phi ibit ïa nga, nga kloi ban shim ïa kane ka lyngkor. Nga kloi ban shim ïa kane ka lyngkor. Nga mut ban ong ha kane ka por ba na ka liang jong nga, nga kloi ban bah ïa kane ka lyngkor, ban shim, ban kit na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada, mo, lada ki paidbah nongkyrshan ka Jowai South ki ibit ïa nga, nga ruh ngan, naduh ba pynbna ïa kane ka khubor, Hadien nangne ngan sa leit ban twad jingmut bad da kaba burom ïa ki para doh para snam jong kane ka constituency jong ngi. Lada phi bit ïa nga phi ïoh sa wad ïa nga. Ngan kren da kaba shai. Namar kumba nga la ong, lada ngam ïoh tiket, kam dei kaba kut ka jingïaid lynti. Ka dei kaba sdang jong ka jingleh lada phi ai ïa ka jingkyrshan. Ban shakri ka ri, nga don ka vision kaba khraw na bynta ka ri ka jaitbynriew. Nga lah ban ong ha kane ka por ha khmat ki para doh, ha khmat ka ri ka jaitbynriew. Lada ka Jowai South Constituency ka ai ïa nga kane ka lad, ngan dei uwei ban ai ka jingshakri, ngan sacrifice ïa ka hok jong ka ri ka jaitbynriew. Ngan ym shim jingeh. Ngam dei u briew ba khapoh. Ka dei ka kamram jong nga ban kit ban bah na bynta ka ri ka jaitbynriew. Lada ka Jowai South Constituency ka ai lad.